Gran parang man la kasngi bat kiba haying la ne bat kiperlok. Ada pingi yok sngeu jeng montoy na kana ka video. Wanam glad ban share lem shi kiperlok la ne haying asam jang pi. Wanam glad ro ban page step by step knang ba pin yo jeng montoy na kana ka video. Wanam glad ro ban like share and subscribe ya kana ka channel. Where is your brother? Shano men jumpy. He just wake up. Udang shu kia tia. Oh, I thought he's still sleeping. Oh, nga dang mut udang tia. I heard last night he said that he will go with you. Nga yo sngeu manin ba uong un leit lang bat pi. Yes, he will go with me. I already told your fathers. Ha oi un leit lang bat nga. Nga la đẹp ong lupa ya ukpa trong pi. Because your brother told me your father won't allow him to go without his permission. Namar men trong pi ula đẹp ong ya nga ukpa trong pi ai lad ya o. Ban lết klem ka ching bit trong o. That is true. Our father won't allow us to go anywhere without his permission. He is so strict and loves us at the same time. Kata kadai kajing shisha ukpa jongi ai lad yangi ban lết shano klem kajing bit jong o ulong uba perking ba bat ui yangi hakachu kapor. Go to tell your brothers he is done or not. Khe lết ong ya men trong pi udah đẹp ne cũng nọ. Yes, he is done. He is coming. Ha oi ula đẹp ula one. I'm in a hurry. We have to go. Nga la kerki ni hapan let no. My job is done. If anyone of you who don't understands, you are free to ask me. Kakam chonga kaladep lada don mano abden trong pi kibum sngeu thu pi long lại lối ban kili yang à. Anyone who knows the answer, please raise your hand. Mano batip ya kachubam sngeu ba ra ekti trong pi. I hope you all understand. Nga kermen baro pila sngeu thu. After the exam, student will get 2 months of vacation. Hadin ka exam ki kena school kin yo arbanai kashuti.
Don't expect things to happen. Strangle and makes them happen. What kmi linti ka ấy ka banjia ban chi tống bát ban long ba kanjia. How is that possible? Everything is possible. Kum no kum ta kala ban long ki ấy baro kila ban long.